bersyukur nak keslem jong unongsan Hima. Ha kajing ya jong kajing im kabadap da kajing kerdo bat kajing duna kayo kakot. Uwe urang ba uba syaram ubatri kum unong di ying halakanau jong ka jilla Uttar Pradesh. Ula penkut no yala kajing im da kabasiat yap Ïalade. Kani kalaja hadin bara perta kerpat lingba ka Facebook live bat penpau halor kajing duk ba omla asyuk ban Thied ya ka injection insulin ubadai udawai na kabenta ka Khun jong kabadan ya kajing pang shini. Uni urang ba uba ka kerteng ompat penbena dagi bor pulit. Ula jiet ban shimno ya ka jing im jong da ka basiat da ka suloi jong unong apahara ha ka office jong ha ka video ka ba ule live ha ka rinsan Facebook tang shipor shwa ka jing klat jong ula kren da ka jing sngokhya bat ula kerpat ya ki badon ba em ban ai jing kershan ya ka long yeng long sem jong ha ka video uni urang ba uloong ba umla asyu ban sya ya garam ban siu bat ka jing bam don ka Pisa tingka uloong ru ba ka Khun jong ka don kam ya udawai ban im henrei umla asyu ban shim Pisa na e ru ban Thied ki bahaying jong ki bapet ya ka Facebook live kila pentip mardor shiki pulet bat let sya ka jaka henrei hadu ba kila poi uladap ban Siat Ïalade ki pulit kilaong bakat kum kajing toket ka baningkong urang ba ulamat ya kajing bamdan Pisa ka bajur bat kajing ket kli kalapoi syaki phau klur tingka ha kini kisnem balalet ki pulit kila penrung kies hapo ki kendon babiang jongkaan bat kajing toket kadang yai beteng halor kajing yap jong khamtam ru bantip kumnu ba ulayo banshim ya kasuloi jong unong apahara